पैदा हुआ यही तेरी गलती है। अल्लाहू Parlok ha kane ke video mentakasi ngan batai lengkot ipi shpang kawai ke kana na ka film la kerteng razakar arhajar apusau kane ke di ke jingja basisha balaja ha ka khat santri ku agos khandai spa sa punyo ha ka balaja ke jingsha penyap bat ke jingsha le don bor jong ki kenthai ke bala ishir khai shaba palan ha bastang ka film pin iya ke jingya khun ha ke jalla Hyderabad hadin ba kari India kalayo ya ke jing lai luin ha ka khat santarik jong bna agos ka khandai spa sa punyo ho ya ka ne baro ngilatip ba ka dai ke Independence Day Henry ha ka takasngi jong ka jing lai lut kari India kat ba sha ki wei pat ki benta jong kari ki dang yarakhe ya ka takasngi lai lut ka khat santarik agos Henry kat ba ha Hyderabad state ha ka te ka por kadang hab ha kari bilan bat kadang hab ha po ka jing sensar jong ni sam sa kumbashis nami ai Henry ha ka te ka sngi kala japan ban kejingja ke bashar kai tam bat ke bompat juja meno ru ha kejing sa sensar ha ki British ha kata kapor ki Hindu ki langat ha kejing sha pen shtomben ke bashar kai hadu kata ha ki sipai razakar ki bom sham ladan kejing sosin ai watang kendiat ru namar babun ki Hindu ki kwa bandrung bat yeso bat keri India kumta kita ki sipai razakar ki badai ki sipai shimet lane kum kileno kilapan pau ya kejing so persya jong ki halor kata namar baki kwa tang maria kut ke jing sensar jong ni sam bat balala lut nakti jong ki parang namar ba kita kira sakar ki dei ki muslim kumta ki muslim ki kwa ban sensar hi hapo Hyderabad bat ban penduk pendam no ya ke Hindu ha ke jela Hyderabad dei namar kata ha ke te kesnam ki Hindu ha Hyderabad ki mat ya ke jing yap bashar khai bat jing shale ben ha kira sakar ki bom dan jing ma bat ke jela Hyderabad ha ki te kesnam kalapau nambah kum ke jela kisim bat ha ke baningkong kam syam latre banyeso bat ke Indian Union namar ke dairu ke jela muslim ki isi bahaya ki Hindu bat ye ki wei pat kinyam bat lengba ke jingdon jong kira sakar ki riu le don bor la ban ongru ba ki dei ki leno kalanang penek susu ya ke jing sensar jong nizam Umir Osman Ali Khan ubadeu nong sensar ban riu jong kahima asaf jahi jong kanyam muslim palat shisnam ba ke India kalayo jing lai loy kira sakar kila kershan borba yaw nizim ban pen klan susu ya kabor ha Hyderabad ya kar kom sensar namar ba ki Hindu ki kwa ba ka Hyderabad kan hapno hapo ka jing sensar jong kari India namar kata kila kem bat pen shtom ya ki kentai Hindu da ka bale bijat bat le ru lai pujat kum kada ka jing pen shtom ben ya ki Hindu bat kada ba kendu hayo hat ha kilenti sengking lane ha kishnong ki thau kira sakar bat ki muslim kile ben bahaya ki Hindu namar ka jing so persya jong ki ba ki Hindu ki kwa ban ya so sha kari India namar kari India kadai kari sensar pajba kumta kim kwa ya ke jing sensar sim balet dan bor kile ben bat le bor ya ki kentai kilen themau ya ki khna katba ya kirang ba Hindu kilas din phasi ha wedding badadin kata kilas angru ye ki da keding badha kate ke snam kala long ke jing yam briu ke bashar khai ba ha kate ke jella kane ke jing le jong ke jing sensar jong ni sam harangkat ke jing kershan lang jong kira sakar kalapan kethang bat pen kordit shisha ya ki Hindu ha Hyderabad namar ke jing sha pen kordit bat pen saja jong ki kamdeshu ke bakai habakari India kala bana ya kete ke jing ja ha Hyderabad ha kite ki snam syapang ke jing sha le don bor jong ki Hindu kumta ha ka bakadu ha ka khanyau trik September ka khandai spa sa popra ka sarkar India kala sang ya ka kam sipai khnang ban penduk borno ya ki muslim bat ya kate ke jing sensar don bor jong ni sam ha Hyderabad balale ben hadu kata ya ki Hindu ki bakwa ban yasno bat ka India kumta kari India kala ai kerteng ya kata ka ken hun sipai da ka operation polo bat layalam khmat dau sardar bala bahai patal khnang ban yo ban tanno ya ka Hyderabad sha ka India kumta ha ka bakut unizam ulah ban ino ya ka kam sensar bat la ai tino ya ka jela Hyderabad bat pen lai luj no bat la penyeso ya ka sha ka Union of India ha ka khatnyau tarik September ka khandai spa sa popra ha ka ba kinyam baro ki ha ban ngai ya ka riti sensar jong kari India bat ban yelong kumju klem da nyau shiliang bat nadu kata ka porhi ka jing suk jing san ha baro ka wei kari India kila shlei naba ki British kila lik phaino shala ki jong kiri nadu kate kasnam ka Hyderabad babun ki muslim kila imda ki jing suk jing kemen ha India harangkat ki Hindu bat ki wei pat kinyam
te parlong ngila poisha ka bakut bat le se la dan na pedang jong phi ki balai I ya ka ne ka film shapang ka jingja ha Hyderabad ha ka singila lut jong kari India ba ka ne ka de tang ka jing ye thuling kot han rai phinam so pher ya kata namar banga shukwa banwan ra tang ya kamat shapang ka te ka jingja ha ka singila lut jong kari India bat kandiat kan soj na ka film harangkat ka jing ye thu khana Handrai lada pisau tenat ya kene ke kana. Warklat ban share, like, ban subscribe ya ke channel. Kuble ya pi baro.